Shithi ka ba U Petros kalunong ka balay. Yagani ka shithi ka ba ko heba iet nga tho menta phi but haki baro nga pen roy yagi jingmot ba sngur jong phi daga ba pen mau ke nya phi ba phin yo yai kan mau yagi tiki ktien yagi bala kren lopa dagi nong thul lopa ba khoi but yagi taka hukum utrai but unong pen dagi apostle jong phi daga ba phi tip yakani ningkong bahagi sngi ki ba khadu kin wan kin nong kren ben daga jing kren ben ki ba yat kat bakum ki jing ko abrai laki jong hi bat ki daong hang nu gata ka jing kular ki jing wan jong namar nadu ka ba ki taki apartment gele yo thia no ki ai ki baro ki ai sa akum ba ki julong nadu men nang long ka prathai namar ki klet khnang ya kani bala julong ki beneng namen hendai bat baka khandau kala ne lang naka bat daka daka Ktien U Blei dagi bakata ka perthai ka bamen kata habala penshlei ka daka kala jot no hari kiti ki beneng bat kata ka khandau ki bamenta ki long bala rakhe ki daka taka ju ka Ktien ya ki bala rino shaka ding ya ka sngi ka jing bishar ba ka jing penjot no ya kiti ki brio ki bamru Blei henry ya kani ka wai wat klet ko heba iet pakawai ka sngi kalong baru trai kum shi hajar snem Bachi hajar snem kum kawai ke sngi. Utrai le tuot shaphang la ka jingkular. Kumbadon ki ba ya nyau ka jing le tuot. Henry ya sha slem bat pi. Ubam damon ya no ru ban jot no. Henry ba baro kin poi sha ka jingkala ka bamut. Henry ka taka sngi utrai kan wan kumunung tu. Haga ba kita ki beneng kin let no bur. Bat ki jortan rai. Daga ba thang rahem kin no. Bat ya ka khandau bat iki tiki jingle abadon haka on thangdo namar kata haba on sanyo okumne yakini ki ai baro ki bakumno ka de ya phi banlong haka jinglong jingem ba khoj ba ka jinglong riu Blei ki ba ya ab khmi bat ki ba kwa dik ya kata ka jingwan kata ka sni ka jong U Blei haka ba ki bneng da ka ba thang ya ki on sanyo bat ki jortan rai da ba thang rehem kin no Henry ya ke beneng ke bathamai bat ika khandau ka bathamai kat bakum kata ka jingkular jong u ngia khami lenti ha ki ba ka hok ka shongsa na bakum ta ko heba iet haba phi khami lenti ya kini ki ke iru to prashang smart ba on shem ya phi ha ka jing sok ki ba klem thop ria bat ki ba klem tai pop ha khamat jong u to phinya nyeu te ya kata ka jing ya sha slem utra jongi bakalong ka jing penem Kumba upol ru uba upara banget ba iet jong pi ula tho api kat bakum kata ka jing start ya kabala ai ho kumba haki tiki shithi jong u baro ru haba ukren haki shapang kini ki ke iru haki badon ki ke iru ki ba ban snu thu ya ki ba kita ki bam nang mat ki bam ne ki pen kalan kumba ki le ru ya ki tiki wai ki jing tho ya ka ban penjot no ya la dehi namar kata ma phi ko heba iet haba fitip lupa yagini ki ke iru to sumar no yo ba habala rong no lem ya phi bat kata ka jing ya sakma jong kita ki baman pinda hap no nalaka jong ka jing nes kem hi hanai to pindang roy ha ka jing ai bat ka jing tip yo try bat unong penim jong yu Jesus Christ ha u to on long ka buram mentaru bat hadu ka sngi ka bam jukot amen